Sedang ka jingelang balai seni jong ki Director General bat ki Inspector General of Police jong kari Hajipur. Ka Election Commission kalapan kalai ki kendon na kabenta ban baha ya ki syam ban penrung ye ki sengsan perthai ki pampat yo jing ithu. Kali ada tha kan yai khta ye ki jakka hakaleng ki benta jong kathan stay lambengi kari India. Menteri rang badu kari Narendra Modi un pelong ka jing ya kendu ulang ringkat bat ki nongyo mentoi jong ka Viksit Bharat Sankalp Yatra haka pratarik mentau benai lingba ka video conferencing. Ka jingken jong ka jing shalan ki kat khanashna jing lakai kalaki uda arspa live kundai na ka shispa haus nam 8,000 ar hadu ar pulai.